Hi everyone, welcome you back to my YouTube channel. At the very outset, I would like to take this opportunity of expressing my heartfelt gratitude to each and every one of you, my dear subscribers, my beloved friends who keep supporting my YouTube channel from time to time. As I always say that your support is my inspiration. So thank you each and every one of you for being there for my YouTube channel that inspires me to make and uploading more videos through this channel that may be benefited you all in various aspects or issues. My dear friends, today I shall be uploading a video on a very important topic, that is Meghalaya Teachers Eligibility Test, and this video will be in Khasi. The parlok be kumbanga ongi pimanta ba yauni video ngan le da Khasi na ka banta ka jingya snow tho lang jongki babon but khamtam ya ki to ki bala long eligible ban apply na ka banta ka ni MTET nang bakin long so tho ba ka ai kane ka MTET but ki ai kita ki eligibility criteria but ki wai de ki banta ki biya ha bat kane ka topic di klaim depan stem tungin ya pet bat snap ke ai kapangadon pan wanra se philan ba jong uni video but shuai kata nga shikwa ban pen kan mau ya pisa si sen parlok be lada phi itanat pisngotanat but phi lab baki niki updates len ke bangawan ra lang ba uni YouTube channel jonga uni ba ya phi ka jing toy tis ngau ba wanam klet ban like share ban subscribe ban kumju ro ban press itu bell icon ipran try jong screen khnang ba phin yo ya notification hak jing ke dai bat ki uploads ke banganang wan ra se pilang ba uni channel haki por ki sni ke banang wan titungin ya pa ki video. Welcome to YouTube channel Aloysius Popong. Di perlotong ini ngam ke kata ka Meghalaya Teacher Eligibility Test lene kamangi khot lengkot MTET ya ka Meghalaya Teacher Eligibility Test la notify nang kong leng ba ka notification number EDN /Spartan Repo /Patu/South/Arpupra dated Arpu Southrick Bunai Benyo Snem Arajar Pra bala publish dekat nat puli puthi ka Sarkar Meghalaya ha ka Meghalaya Gadget tarik Arpu Khandai tarik Bunai Benangkong jong ka Snem Arajar Khandai ka ni ka Meghalaya Teacher Eligibility Test kadai ka jingya khun ni kata ka test ka bala khot pelong dekat nat puli puthi jong ka Sarkar Meghalaya ya ka ma penyat daka Directorate of Educational and Research Training nakabanta kito ki brew ki ba labyang karta bat kadan puli ki ba kwa bandrung shaka kam nong hikai haka level jong ka elementary education ka bagantup yaki ar banta ka banangkong ka dei ka lower primary level ka bamot na do class 1 na do class 5 nangta ka banta ka ba ar ka dei ka upper primary level ka bamot class 6 na do class 8 ti hakatingi dai bat kani ka validity period jong kani ka MTET ladangi pet kat kum ketu ka notification pangang dep yatho yapi manta kani ka validity period jong kani ka MTET ka long lifetime ka bamod chisen ba unu ne kanu ki qualify kani ka MTET bat kani kan ne chijing m bat kinu ki ba qualify kila ban apply ro ikakam hikai tangha ka kadan elementary education pan umdai nak banta ki level ki bakam shilor kum ka secondary leni ka higher secondary kata ka long ro tanglada ka sarkar ka khot application banthung yaki kam nong hikai habaro atli ki level haki post ki balai na ka por ka por but parlok be ni dei ban kan mauro ba khani ka Meghalaya Teacher Eligibility Test kam dei ka jingya khon ba lada pi pass leni pi qualify ka phin yo bandrung shaki kam hikai sarkar em kam dei kumta da kan mau ba hanrei
Kani ke MTET kadai betek tang ban la ni qualify ban apply ya ki kam nong hikai ha ke elementary education level ba khot da ka sarkar bat phi hapro ban hele ya ki interview ki ban pelong da ka tnat puli puthi jang ka sarkar jalan da ka bentak da ka kam da ka por sha ka por ditong ni pek pat manta meno bala ban apply ya kani ke MTET di ladangi pek kat kum kani ka government notification number chispa khanai pho /arjar khatway /sunspa lai pho new /undated R3 kubrai bandriu arjar arpulai ya ka badang shudep notification da u commissioner ba secretary education department jong ka sarkar jala ka kadau shai ba ki bala ban apply ya kani ke MTET ki dai kumni harum uno le de ka no kanong India tang ba ki dei pat ban long ki nong shong snong bapura bat batikna permanent jong ka jala Meghalaya ki nong hikai ki bala sha thong ban hikai ha ki class 1 hado class 8 hadin bala penbana ya ka notification jong ka National Council for Teacher Education NCTE dated arpholaitik ubna popra snem hajar shipau ha kito ki school ki bahab hapo ki kendon kumbala product ha ka sub class 1 sub class 2 but sub class 4 jonka clause N section 2 jonka right to education act hajar khandai ki ai pat ki da ki kandan puli ki ba ki nong apply ki de bandon bakila ban apply lani ban yakhun ya kene ke MTET to nakabanta kinong hikai ha ka kaldan lower primary ka ta ka bamod class 1 hado 5 kino ki ban apply ya ke MTET ki dei ban dei ki higher secondary ne kano ka kaldan puli bayrangkat bat ka jingyo marks ba omduna ya ka 100% plus kibala pendap ya ka diploma ba arsnam ha ka elementary education ne ka no ka kadan puli ka ba ya ha bat ka ne lani ki higher secondary bat ka jingyo marks omduna ya ka 100% but kibala pendap ro ya ka diploma ba arsnam ha ka elementary education na ka no ka kadan puli ba ya ha bat ka ne bal penyat kat kum ki kendon ne rukom jong ka National Council of Teacher Education Regulations hajar lani ki higher secondary rangkat bat ka jingyo marks ba omduna ya ka 100% ki bal pendap pat ya ka jingpuli elementary education bala tip kum ka BLET lani Bachelor in Elementary Education lani higher secondary harangkat ki marks ba omduna ya ka 100% but ki bala pendap ro ya ka diploma ba arsnam ha ka special education lani ki graduate ki bala pendap ya ka diploma ba arsnam ha ka elementary education na kino ki jingpuli bayarangkat bat kani lani kito ki bapuli ha ka no ka teacher education course bala itho da ka NCTE lani ka Rehabilitation Council of India RCI kumbala ka daw shai ha ka NCTE notification dated arpulai bnai bopra jongasnem arajar shipau ka kardan puli na kabanta kito kibakwa ban long nong hikai pat ha ka kardan upper primary level ka bamot class 6 hado class 8 kidai bandai ki graduate pat kidai ro ban pendep ya ka diploma course ba arsnam ha ka elementary education lani ka no ka jingpuli bayrangkat kardan lani ki ba yo marks omduna ya ka 100% lada ka dai ha ka graduation ne post graduation kidai bandai ki graduate ba yo marks omduna ya ka 100% plus pada ki bala pendap ya ka bachelor degree in education BEd balongkat kum ki kendon ni rukom penyat jong ka National Council of Teacher Education balapenmi ni pentrekam nakapor syakapor lani higher secondary
ni kanu kadan puli bayaran kat bat ke bala pendep ro ya kajing puli bachelor in elementary education BLET basausnam lani higher secondary ni kanu kadan puli bayaran kat bat ka jingyo marks ba omduna ya ka sanpeu person bat ke bala pendep ya ka jing puli basausnam ha ka BA education lani BSc education lani graduation but ka jingyo marks pa omduna ya ka sanpeu person but ke bala pendep ya ka course BEd ba shisnam ha ka special education lani kino ki bapuli ha kino ki jingpuli teacher education courses ba le itho da ka NCTE lani ka RCI Rehabilitation Council of India ka kumbara tho shai ha ka NTCE notification dated August jokasnam 2000 shipau ka jing bo kandan nakabanta karata lani ka age limit Perlok be kat kum ka notification number tispa kandai po /r1000 katway /sunspotlight punyo dated artarik ubanai banriu jokastam r1000 arpulai badang shudap pen bana dang shen da ka sarkar jala haka jingedai bat karta jongki nong apply la tho shai bakamdan ka no ka jingbo rata nakabanta ki no ki ban apply ya ka MTET Henry pat ki day ban biang ha ki kardan puli ba pher kat kum ka jingdon kam day ro ban kan mau ya ki lain tali ki kandon ke badon kam ka banangkong ba ka minimum percentage jong ka jingyo marks ha ka graduation kanamlong applicable ya ki to ki bala rung lapa ban puli ha ka Bachelor of Elementary Education lani ka no ka kadan puli bayrangkat haswa ka apokhanai tarik u benai Julai jongkasnam 2000 khatway on penjinsuro hadu san person ka jingyo marks habaro ki kadan puli bayadai bat ka MTET ya ki to ki nong apply badai na ka reserve category bakentup ya ki scheduled caste ki scheduled tribe ki order backward classes OBC but ki brew ki badon jingduna ha ki met person with special disability Oni thoro ya ki jingpuli ha ka diploma ba degree ha ka teacher education ba panya ni ito da ka NCTE Henry ha ka jingidai pat bat ka case ki diploma in education special education but BEd in special education bala ito da ka RCI kila ban apply di kani ka badan kam perlok kuman syupkan kan mau Babaro kitu ki balong eligible ban apply ya kani ki MTET ka ban sakot pelong da ka sarkar jala ha kini ki por ki sni ki badai banwan snow bah banda puli banyak bin pa bin ya baro ki kendon leni ki eligibility criteria haswa bapin pendap ya ka application bapin apply na ka benta ka de ka MTET di perlong kato ka de ka jing patai lengkot jonga halor jong ka de ka MTET nakabenta kito ki brew ki belong eligible ban apply bat ngangait ba kani ka video kayarap ba pitsungu tho kendiat chapang ke MTET di tat hado bangin ja syampat ha u way pat u video kubleshibon